Ka jingkhublei ïeit ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam u Jisu Khrist, uba long u nongpynim jong ngi. Sngewkmen ba sa shisien pat ba phi pyllait ïa ka por ïa ka ban sngap bad shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ju pynmih man la ka step ha kane ka channel NTRC. Te ka bynta kaba nga kwah ban ïa puson lang ha kane ka khyllipmat jong kane ka por ka dei ki jinglong ba U Trai u ijli. Kiei kita ki jinglong kiba U Trai u ijli? Hato ngi don ne em ïa kine ki jinglong? Kata ka dei kaba ngin ïa puson ruh ha kane ka khyllipmat. Kumba 152 sien la thoh ha ka Baibl ïa ka kyntien ijli lane ka jingijli. Te ha ka Proverb kaba 6, ka dkhot ba 16 haduh 19, ka ïathuh ïa ngi. Ka ong, don hynriew tylli kiei kiei kiba U Trai u isih, shisha hynñiew kiba long ka jingijli ïa u. Kiei kita ki hynriew tylli ki jinglong kiba U Trai u isih, bad kaei kata kaba hynñiew kaba long ka jingijli ha khmat jong u? Hangne ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong, ki khmat kiba sarong, u thylliej uba lamler, ki kti kiba pynmih noh ïa ka snam ba lui lui, ka dohnud kaba pun ïa ka jingpyrkhat bymman, ki kjat kiba stet ban phet sha ka jingsniew, u sakhi uba lamler uba pyrsad ïa ki lamler. Bad kane ka dei kaba hynñiew kaba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Trai u ijli. Kata ka dei uta uba bet ïa ka jingkajia hapdeng ki para. Ka jingbet ïa ka jingïakajia hapdeng ki para ka dei ka bynta kaba U Blei u da ijli haduh katta katta. Te ka jingbet ïa ka jingkajia hapdeng ki para, lah ban dei hapdeng jong ki paralok, hapdeng jong ki bahaïing hasem, hapdeng jong kita ki para, ki hynmen ki jong ngi, haba ngi bet ïa ka jingkajia, kata ka dei ka jingijli ha khmat jong U Blei. Bun sien kane ka jingbet ïa ka jingkajia ka kham ïoh jaka haba u briew u don ïa kane ka jinglong ka jingkren siar, lane ha ka ktien phareng ngi ong gossip, lane kata ka jingkren siar. Proverb 16:28 ka ong ba u nongkren siar u pynïakhlad ïa ki lok kiba hajan eh. Haba la wanrah ïa ka jingkren siar, ka mih noh kata ka jingïakajia. Haba mih ïa kata ka jingbet noh ïa ka jingkajia, ka don ka jingpynïakhlad. Te kynmaw, ka jingbet ïa ka jingkajia hapdeng ki para ka dei ka jinglong kaba U Blei u ijli haduh katta katta. Kaba ar pat, u dei u briew u bym treh ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ruh ka dei ka jinglong kaba U Blei u da ijli. Ong ka Baibl na ka Proverb 28, ka dkhot ba 9: Uba phai noh ïa la ka shkor na kaba ïohsngew ïa ka hukum, wat ka jingduwai jong uta ka long ka jingijli. Uta uba phai noh ïa la ka shkor na kaba ïohsngew ïa ka hukum, wat ïa ka jingduwai jong u ruh ka long kaba ijli. Ha khmat jong U Trai ka long ka jingijli ïa uta u briew uba phai noh ïa la ka shkor na kaban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nangta kaba lai, ha ka Proverb ba 11, dkhot ba nyngkong, ka ïathuh ïa ngi ba ka jingthew bymhok ka dei ka jingijli ïa U Trai. Ka ong kumne, Proverb 11:1, ka tarajur kaba shukor ka long ka jingijli ïa U Trai, hynrei ka jingthew kaba hok pat ka long ka jingsngewbha ïa u. Lada don kata ka jingthew, ka jingthew bymhok, ka jingleh shiliang, ka jingthew ka bym beit, ka jinglong ka bym beit, kata ka dei ka jingijli ruh ha khmat jong U Trai. Nangta ha ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ruh, ka jingim awria ka dei ka jingijli ha khmat jong U Trai. Ngan ym pule kane ka bynta, hynrei sa pule hi ma phi, lehse on display ha ka screen. Leviticus ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 22 haduh 29. Pule katu ka bynta, phin ïohi hangto ïa ka jingim awria ka dei ka jingijli ha khmat jong U Trai. Ngi im ha ka pyrthei kaba ka pyrthei ka la sdang ban pdiang ïa ka LGBTQ. Hynrei ha khmat jong U Blei ka dei ka jingijli haduh katta katta. Te U Blei um shym la buh ïa u briew ba u shynrang un shongkha ïa u shynrang, lane ka kynthei kan shongkha ïa ka kynthei, lane ba u shynrang un pynkylla noh ïa ka jinglong shynrang jong u, lane ka kynthei kan pynkylla noh ïa kata ka jinglong kynthei jong ka, lane ban im awria. Kita ki dei ki jinglong kiba U Blei u da ijli, ong ka Baibl. Ka jingim kaba saw pat ka jingim bymman ha ka pop, ka jingïai im bymman ha ka pop, kata ruh ka dei ka jingijli ha khmat jong U Blei. Proverb 15:8 ka ong, ka jingkñia u bymman ka long ka jingijli ha U Trai, hynrei ka jingduwai jong u babeit ka long ka jingsngewbha jong u. Kam pher, u bymman u wanrah makna ïa kata ka jingkñia, hynrei lada u dang ïai im ha kata ka jingim bymman ha ka pop, kata ka long ka jingijli ha khmat U Trai. Proverb 15 ha ka dkhot ba 9 pat ka ong, ka lynti u bymman ka long ka jingijli ha U Trai, hynrei u ïeit ïa uta uba beh ïa ka hok. Wat ïa kine ki lynti jong u bymman, uba tuh lehse u nang ïai tuh, uba shukor u nang ïai shukor, nangta uba thok u nang ïai thok, uba pynïap u nang ïai pynïap, uba awria u nang ïai awria, bad ïa kata ka jingïai im ka jong u briew ha ka jingbymman ha khmat jong U Blei u ijli ïa kata ka jinglong kaba kum kata. Nangta kaba san, hangne ka bynta kaba san pat, kiba len ïa U Blei da ki kam ba ki leh. Kine ki briew kiba len noh ïa U Blei da ki kam kiba ki leh, ïa ki ruh ka dei ka jingijli ha khmat jong U Trai. Titus, ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 16, ka ong, ki phla ba ki tip ïa U Blei, hynrei ha la ki kam ki len ïa u, ba ki long kiba ijli, bad ki bym kohnguh, bad ha ki jingleh babha baroh ki bym suidñiew. Ïa kine ki briew kiba phla ba ki tip ïa U Blei, hynrei ka rukom im ka jong ki, ka kam kaba ki leh, ka rukom kren jong ki, ka len ïa U Blei man la ka sngi. Ïa kiba kum kita ruh ka don ka jingijli ha khmat jong U Trai. Paralok ba ïeit, kine ki dei ki bynta kiba nga wanrah kum kata ka warning lane kata ka jingmaham ba ngin phet na kine ki jinglong. Ka jingbet ïa ka jingkajia hapdeng ki para ka dei ka jingijli. U briew bym treh ban shahshkor ka ktien ka jong U Blei ka dei ka jingijli ha khmat jong U Blei. Kata ka jingthew bymhok ka dei ka jingijli ha khmat jong U Blei. Ka jingim awria ka dei ka jingijli ha khmat jong U Blei. Ka jingïai im ha kata ka jingbymman bad ha ka pop ka dei ka jingijli ha khmat jong U Blei. Ka jinglen ïa U Blei da ki kam kiba ki leh ruh ka dei ka jingijli ha khmat jong U Blei. Te ban lait na kane ka jinglong ba ijli kaba nga la mention, kaba nga la ïathuh ha kane ka jingkren kaba lyngkot, ka donkam eh tang kawei ka bynta. Kata ka long ban phai sha U Jisu Khrist, ban aiti thymmai ïa la ka jong ka jingim, ban wan sha U Jisu, bad ban ong, Trai, sait khuid ïa nga da ka snam ka jong me ïa kine ki jinglong kiba sniew, ki jinglong ba pop ka jong nga. Ba lada phi wan sha U Jisu naduh ka dohnud baroh ryngkat bad kata ka jingkylla ba mut ba shisha, U Jisu u la bah noh, un sa bah noh ïa kita ki jinglong ba ijli baroh halor jong ka diengphna. U la bah 2000 snem tam mynshuwa. Kaba phi donkam eh ka long ba phin shu wan sha U Trai da ka dohnud baroh, bad U Blei un kit noh ïa kita ki jinglong ba ijli bad un pynïeng ïa phi kum u briew ba thymmai. Ka Baibl ka ong ba uei uei baroh uba don ha U Khrist u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei baroh kiba rim ki la duh noh, ha khmih kin jia long kiei kiei kiba thymmai. U Blei un kyrkhu ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad ïa phi kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka khyllipmat. Amen.